ngapan pau ki jing sngong u blei hakani ka miet bandon hapdeng jongpi kum ka new nong ston district lengba commission evangelism but revival committee jong ka district banishim mentah ka ban sami ka khubor na ka ktien ka jong u blei na ka liang ka jonga kini ki parlok be wan rangkat bat nga ka yeng ka sem bat ka balang ka banga nga trei nga trei tang hakawai ka balang presbyterian maulengat ngidon hakalum rap leng presbytery bat ka KGP synod pleng ngawan ra ikijing kublei nadu yai teman besan chairman ba penjat jadi kijing seng kublei shibon teman besan ki kentien priang sngub ha bat ki kentien kerku kerdok jong pi na ka banta jonga bat ki parlok ki baiwan bat nga ngawan ra ikijing kublei yai teman besan secretary jong gani ka committee ki nong sharai ke bai jengi baro ki teman besan ki dekhot jong ko komiti balang ye pi ki long kpa ki long kimi ki samla kan theibat shinrang padu ki hep ki beret ki bala bandon hapo jong kan ki yeng mani bat ki badon shabar bat ki bio sngoru nang bakani ka tendong jingpen sawa ngai ku blei pi wei baro aka kerteng jong utrai madunong penim jongi u Jesus Christ ngas ngau kemen bat ngas ngau yo men siam shikadai e ban yo i ke jing dorangkat jing pastor dura pastor syang dia bai pastor nong si ki balong ki men bat ki kpa jonga hakakam ka jong ublei noi kerkhui pi ki pastor bi nong sharai bat ki new nong stone district hi baro kawai kini di sin ka baning kong yanga kumblong teman pesan ban poi ka balang lat weitang wala ladon bon sin ki jing ya penbet renganget bakani ka program ka ba ublei hi ula pasiau bangan don bat pi ka di kapor ban shim banta ban sami ka khubor nakaktien ka jong ublei shiboni ka choir jong ka jing sang samlan ka balang non den ka dong ka jing ruai ka bakit jing mot ka ba don ru akai ka sur ki ba kraw nga juong ba ka jing ruai ka dei ka wei ni ki jing le jong yang ne perthei ka bangin sa pateng pat ya ka hang tai ha beneng ka jing ruai ka ba khat yingi bangi ngin tip ba ka ni ka perthei ka dei tang ka temporary address ka dei tang ka ying shong wai maka permanent address ke yang syong ne jengi kalong habeneng ya ka bangi yai ya pen kre man ka sngi na ka benta kata ngadon shibon ki parlok ki bangala ban itu hang ni nganom la ban jer kerteng lu di wei pi nu ki nong sharai bat pi ki para bangai ngadon taban ong khublei shibon ya ki jing duai ba di ki jing krisyan ki jong pi yang au shakri barit jong ublei ha ki benta ba pair jong ga jing shakri ngam long unong kren u ba jrong le ni unong kren u ba lingkot ki ba bon ki juong ngalong unong kren u ba stet bat kumta ngam jukwa hiru ban bat yakapor para bangai bi e jonga lada don ka nu ka jingkhot yang a badingi hakani ka miet hakaban penkut no igini ka jinga sengelap ka khat riu trigu august arajar arpun riu kanum dei shu ka khat san trigu august bat kanum dei ru ka khat nyau ki jinga kendo jengi ki jinga shem jengi ki jing mat jengi ki experiences jengi mata ka sngi kin ya pher na ki wei pat ka bangi ngin ya kendo nama katang la duai na du banga mi na yeng baka ei ka bangi yo akani ka sngi kandai ka sngi bat ka miet ka khat du ban pensa jingkan mau biang nadu yang au bakren badingi ki bio sngo ya ka ktien ka jong ublei para bangai bi jonga namar kata ka jingkhot ka bakrau ko long bangin yo sngo biang ya ka ktien ka jong ublei namar ngili yo sngo palan ya ki ei ki bangim dei ban yo sngo ngili yo i palan ya ki ei ki bangim dei ban pej ban ngila perkhat palat ya ki ai ki bom teisyu ya ka perkhat perdan jengi ka kita proverb kong baka jing yo sngo ya ka ktien ka jong ublei kalong ka jing pen khia ya ka do baro unong ruai shemen simu ong henrius pakat pra tang syapang u Jesu ai ngan yai ruai halakarta jing sius pa bom jukun yanga Reverend Dr. Billy Graham uong it is possible that we all have the Holy Spirit and it is also possible that we might not be filled with the Holy Spirit. Kalong kabala bangi baro ngidon yo mensi makhoj bat kalong ru kabala yo ngimpat dap bat ngimpat shlei dau mensi makhoj kabenta ni kaktien jong ublei ka kitab u Joel lenong kabaar ka dekhot kabaar phuwei kitab u Joel lenong kabaar dekhot kabaar phuwei wat syaptieng ko phakari tos ngau bha bat tule kemen naba utrai ulale ya ki ei ki bakrau
ka kubor ka bakaddo ban pen kut no igini ka jinga sengelap revival ha lat weitang jong ka New Nong Ston district along oblay onle ya ki bakrau ngini tuai klem mami atrai nganom la bat nginom la ban le ei ruem ngayeng hang ni tang ka jing pen ko ngu bat ka tendong jing pen sowa ya ka ktien jome ai ngin ngo bat ya ka bor jong ka ktien ka jong me hapdeng jong i kren atrai ngi kloi ban shashkor kren atrai ngi kloi ban shashkor melong bat men yai long ublei ujong i haka kerteng ujis ngi duai amen utrai unle ya ki bakrau ka chingkali ka mi kalong ki mo kita ki bakrau ki ba ublei udan ban le biang hapdeng jongi ki mo kita ki bakrau ki ba ublei udan ban keren biang yang i shimet ya ka yeng ka sem ka jongi ya ka balang ka jongi ya ka district ya ka ri ber ka jat ben reu ka jongi ki mo kita ki bakrau ki ba ublei udan ban pen kan mau biang leng bau prophet Joel haka bangin pen kutno ya kan ka jinga sengelap kane ka jingkeli kalaktik bat kalaplu haka dono jengki kon Israel haba ki yos ngau bau Joel uyeng ban yalap utrai ulale ya ki bakrau para bangai bi jonga ublei ulasay maino prophet Joel ban yathu lupa ban yalap bat ban pen ken mau yaki kon Israel kiba shong snong haka hima ka basati ka bakadei ka hima Juda bat ka hima ka basati kede ka hima Israel para bangai bi jonga oblei ulasay yo prophet Joel don nemsniu don klam don jingsha ring mrau don thma ki barok ki biang haki kon Israel ki ba shong shnong hakata ka nongba ka bakrau kari Juda balei don kam ban pa prophet habam don jingdunaru balei don kam ban yalap ngasngau kemen bantip baka balang bat ka snong lat weitang kalayo snau yau Jisu bat baka kerteng u Jisu kam deisu ka barang temai hang ni ngawan menta kami hang ni tang sa suban pen ken mau biang ipi namar ngi don ka jingpang shim sting ka jingpang klet ka jingpang ban le bom sunyau bat ka jingpang melen ki kon Israel ki sngo ba ki biang hake ke ba ki kmat ki yoi Henry kim yo ipat ya ka jing bam krunno ya ka jing a dei jong ki bat ublei Joel don kam ban pen kan mau ya ki kon Israel ba ublei on sale biang ya ki bakrau para bangai bi jonga balada pikwa ong u Joel bantip ya ki bakrau ki ba ublei unle biang hapadeng jongpi ublei udawa ningkong napi ki kon Israel ba pinle katu kani ki baranda pilala banle kita ong ublei ngan sapen pau ya ki kamba ki bakrau ki jonga hapadeng jongpi para bangai bi jonga ngam kwa ban bat ekapor ki don bun hendreng akwa ban keren ni ki arteli ki bakhamat ki ba ublei udawa ni ki kon Israel ba ki kenle bat ngasngau bu udawa biang nangau bakren bat nangi ki biyo sngo i kaktien jong ublei bangiru ngingin le kalenong ka baar kadekot ka bakhat ar khatlai kani kade ka ublei ukwa iki baki ken le to pai hanga de ka do not baro bat de ka ba sha jingit bat de ka ba yam sngo si to kat ila ka do not te om ilaki jankop to pai show try ublei jong pi para bangai bi jonga nakani kada khot ni sngotu ba ublei ukwa iki kon Israel ba kiken le bat kata kalong ban wan pai pat shaka jingya day kabajan bat ublei come back to where you are come back to the basic one pai no shaka jaka ka ba pi day bandon
Wan pai pat sika jinga day kabajan badu blay. Kala don ka por ka history. Bau blay ula yalam ladi ki kon Israel. Ula long Richard ding Richard lo. Ula yalam yiki, ula yale na kabanta jongki. Henry kala poi ka por ka ni ka por Joel. Bau blay ula don ka jinga day ka kham jingai bat ki kon Israel. Haka ba kilaya la ka jong ka jingyo i. Kilaya la ka jong ka jingkwa. Bat kila le kat ika baki snow day, bat ki snow bit kum ki briu ban le. Bat kum ta ke jinga day jong ki bat ublay, kan network hapadeng jong ki bat ublay, kalanang telot ka banang ya ki sngi bat ki por. Ai ngu ba ublay usay yo Joel ban ong, wan pai pat, ublay udang ap yepi, ublay udang pen kre, ban priang snow bah biang yepi. Ka jat ban riu bala jit jong ublay, wan pai pat, sika jinga day ka bajan bat ublay. Para bangit biye jonga. Kajing keli na kabanta jong ikalong. Kabak kumno. Kajing yaday jong isimet. Padublay. Hatong idon hajan ya ublay. Ning idon sa jingay na ublay. Hatong idang snowbang na ban ruay. Ban duay. Ban puli kaktiyan jong ublay. Bat ban kiw sa kijing yaseng lang. Idon kamban perkat haladi simet. Kabak kumno kajing yaday jong i. Padublay. Ngilak ban start, ngilak ban klan, ngilak ban riuspa, ngilak ban yolu di kanam jong ka pertai baro. Henry ngide ban ken mau ikini kaway, bangilong tang katanat, ban nginom la bale ay ruem, ladang ngim sno hauding sawan. Ngilong tang kado berta, ban ngim la ay ruem, ladang ngim don na kakti jong unong tau keu. One pai pat, sika jinga day, kabajan, baru belay. Ngila jak lenti hagajing mot jing perkat. Ngila jak lenti hakir kompet pikir kom yo i ke jongi. Ngila jak lenti hakir jing yo snow ki babon. Bat ngila jak lenti hakir jing a day ke jongi bat ublay. Nong ruai semen semu ong ngawan pai. Yat monsu nganai. Ngala sentuat ngala urman kepor. Shan yang da kebor jong me atrai ngawan pai. Para bangai bi jong angam tip hadukan nungis ngotu bangi don kam banwan pai. Ublay udoa ya ujona ban kala ka bamut. Banda ujona ula kala ka bamut. Ka revival kalawan hanini be. Udawa yang au bakren, udawa yang igi biosyo, bangin IT temai ka jingim, baka jing kelakan wan habalang, kan wan haying, kawan game lang kasalang, kan wan karui, bat ka jat benriu jingi, kabala terkong, kabala ring swai ring snot, bat ka bangayoi, ngila don satrai, jong karyat, bangi don kamale ban yeng no nangta. Bat ka jing pai kmat, jong ki priu kalong, syakap balang, kabada nyu priu baem, obala mi pat na ka jing tep. Padu banyai im. Siki bang jukut. Kun serong aurea. Usno ya kador jong kejingwan pai. Lukas long kabakatsan sa puli. Ula yolut na kejingim. Jing semua bahala yolut. Kilok percaya la yolut baro. Henry di kat anda. Ula poy hasen siniang. Bau sa kendit benriu. Kadai kejingin sengelap kabakraw yo. Hasen siniang. Bau ong yaladi. Uklem ong yanuro. Kadai ka revival. Kabaplo. Hau kon serong oria. Bau nongan yeng nang ni menta. Pangan lepay. Shalay pa. Nong ko pa. Ngambil dor sebelum kot yang au kun jong me. Belum yang tang syakri haka yeng jong me. Ngila im haka jing im tang jong ke jing pan. Yang akan ditrai. Yang akan ditrai. Bakal ke jing sengelak mentang kemiatkan long. Pen long no yang tang syakri uberit jong me kotrai. Kajing kot kajong Joel iki kon Israel ban wan pai. Kalong haki lai bentah. Kabaningkong. Da kabayam ngausi ya laki pop. Kabaar da kabasya jingit. Bat kabalay da kabakat ya kadonot. Kijiu kadika tradition ka jongki. Habadon ka jingjia bas ngausi habayab brio. Kijiu le lai tiliki AKA. Kabaningkong ki yam ngausi. Ban peni siya ka imlang ka salang siya ki paramarjan baki ngausi. Ikan mau ikan Mary bat ke Martha. Haba uyap upara jiki Lazarus.
ki yam hadu saus ngi bat ki ong yu jisu la yu tung ka baar ka bagi kile kalong ban pen i shi ka perthai ya ka dak jong jing sngo si ki sha jing it bat ke ni ngi use im David haba ikun jong u si tom jur na ka bat sheba ngi ken mau bo tre bam tre di tre sum tre saj upen shitom ya kamet upen shitom ya lade pan pen sngosi namar ke jing kendo aga jing im ga jong u bat ka balai ka baki kile kalong gitar ya ka jankup jong ki sum da udpei ke Mordekai ha ka por jong ka Esther ban pen i sha ka perthei hadu kan ni ngas ngosi ngayam ngasha jingit ngatari ka jankup ongoble yo Joel balada ki kon Israel menta ki don kamban wan pai ngalangia ya ka jingle teneng ka bashabar ngakwa bakin kat ya ka donut te omshu ya ka jankup jong ki ngam kwa riengi kan ke jinga seng bengin ne teneng tang syabar henrei ba syaba jeliu jong ka donut jongi kan don ke jinga chem ka batamai simet badu blai para bangai bi ye jonga ku bangong ngam tip hakanu ka condition pidon mantakamiet bat phim tip yang hakanu ka jinglong ngadan mantakamiet tang mangi simet badu blai ki batip ye kata am jula ban klet iwe parlok samlarang ba haki snem gi bakham slem la phone yang aku ke jan miet breu betrikam ba biang ka kamai ke kaji la khot yang aban wan siyeng banang la lek siyeng la phone ni ubang la don jan yeng jong u ong pastor nai rung pi siyeng si songkai kali la wan bang le songkai kali ngala lingo bangai kendu men syau de breu basnga ju pelung henre kata ka jan miet bangai kendu badu ula raiko ula tangyong ula terkong ngong beli yoh dukan ni parlok. Siapa un keren ula yam kata kapor. Beruang pastor. Wat nomor keben yang angan jetu igi jing jonga. La sita yo mentang klem naik terai. Ngambang bambang di. Ngam nang tiak nang dem. Ngasu kuslai ngasu tension baik. Ngong ke igi jing jing pisam lah. Beruang kesamla kabangang iit. Kabangalamut ban engage no. Ban pendep ru igi jinga tho syongkurim kensan ka pelat no yang baru wong ngapat ngepedang ke donut namala slam ngila yayat ngila yaiet bat kum ta pesong aku aphin duai nama kan igi jinga kendu jonga ngalaya duai baru la kham phumut phumat khendiat andang ngila syongkai kham slam ngong yu uphi jupoi jinga seng bahane em wong ma pastor la khat sau snem ngam jupoi yang manisyu ngam jutip su sanu kadan ke jingkang yang mani bat jiayu apa yang mani ngabun kam melitur nak kawai ke jelas sakawai nak kawai ke ri sakawai namar urius pa ubiang kam biang jam ngong yau tau perlok samla lada pisha jingit namar ke jingit kut nok ke jingit dari para bereu pila ju syak jingit nem pila ju pep train nem pila ju bang bang di nem hawala de kut ke jingit dari baru blai kabakum kata kam jujia kabakum kata ngim ju sngo lele kabakum kata ngi sngo kum kabiang haba kiai kim biang shu para bengai bi he jonga kabakum no ke jingit dari jongi baru blai tip nem bagi jing yai lenti kaba jerong tama perthai tam dei nalat wi tang USA kajing yai lenti kaba jerong tama ka perthai ong wi rustat kadai na ka jabing jong ubrio haka donut ka jong ubrio nakani ka jabing haka donut lanu bakata ka tin jong ublei kaba ngalayo snow kan boy ban shon sharp haka donut jonga ka jong kajing khot kaba kraw yang abadingi panwan pai pat sekejing adai kebacan padu blai kebaar banembat de kapor lenong kebaar khot khat san khat reu tu put ya karon sing haseyon tu pen kentang ya ka jing sha jing it tu khot lang ya ka jing seng kabakerpang tu lum ya upat lang pen kentang ya ka jing seng lum ya ki temen lum ya ki kena bat ya ki badang bun ai ba unong let kurim un mi nala ka kamera bat ka nong let kurim nala ka pulit kai ka ba blay dawa ka baar uang ba anda pelawan pai syanga ka baar uang wan sya ka jing pen kentang khot ya ka jing seng kabakerpang ka jing seng lap revival jong ka New Nong Stoin district
kalong katsan kan riu tarik bat kalong kerpang sisin sisnem nginam yo syu la simbenai nginam yo syu hakani kesnem tang menin bat mentakasni kade ga jingeseng baka komiti kala duai kala penkre kala wat ikinong kren ban khot yu pai lang sakani ka jingeseng ka bakerpang oblay ula batai lupa bin pabin yo joel ba un ong iki kon Israel ay ka jing pen bana pot ya ka ronsing ka reng jong ulong sama ban pen bana snong baki kon Israel kin mi na yeng na sem ban wan sa kaduan ka bagila sna kerpang ban syong ha ka jingeseng ka bakerpang kalong ko mangitit baje ban yo jing pentip je ayu long jing seng ni yap briu ni yatho kadon kadak jong ka jing pin ye kan mau ka balong da ka baji ha ka por ki kon Israel ki put ye ka reng jong ulang sok mo kim ju kamput madai mata ki put bah ka snem jubilee han rei hang ni long ba ki la put ye ka ronsing ka jing kali menta ka long manu banwan syakata ka jing seng ka bakerpang yano in court kiba kum gino ki delegates in court kiba man syong hakata ka jingaseng kaba kerpang angga ktien jongo belai ki temen ki dei bandon hakata ka jingaseng pet para bange jo pi ong ila temen ila rang ba kam dei syu yingi kadai ki samai ki kena kam dei kam ta ukot yingi ki temen nang ta ukot ya ki kena lumlang ya ki kena ki dei ban wan syakata ka jingaseng kaba kerpang kaba kams ngau tenat kalong wat iki badang syukaru te ki badang bun lesing laban ong arbanai lai ni siteng snem kelung madang thum dang ra akti ong joel baki taru kidan kamban wan syaka jingaseng kaba kerpang kumno pat syapang ki samla klem don kentin samla kani kadekot u joel u pendon kam na kentin unong let kurim kanong let kurim kaba mut kumno kajing mut jong ublay kalong baswa ba usamla bat ka samla kinrung sa kakerdan long kimi long kpa shwa baki samla kin pendep ika jinga tho shongkurim kin mi na laka kamera kin mi na laka pulit kajaka pen kre yaki kidon kam ningkong ya kajing pen kentang kajing pen sle kajing pen thamai bor kajing pen kerpang jong ublay hapdeng sibon kijing bom kerpang syu balai ukot yaki syaka jing pen kentang syaka jing pen kerpang biang sa sisin namar ki im hajuda ki wei pat ki jaj ben riu ki im hangta ki nong mane balai tharu ki im hangta ki nong lek su lek bertong ru ki im hangta bat ka pasno si kalong baki kon Israel ki le le lang ya baki wei pat ki jaj nyam ki le le kila ya ai jing kenya belai thau lang kila ya mane belai thau lang kawai ka kejat ki ayo belai kawai ki kejat ka ai ka perthai bat kata ka jing penitho jong ki we are the chosen one of God ngi dei ki bla jiet kerpang jong belai kala sa satang ka senrong mdon ai syu apo nado ka por uparo belai la jiet kerpang ki kon Israel hadu ka por jong Adolf Hitler ula pelajim kerpang yiki bat hadu mentang yoi baka map jong ke Israel kalong tang kuminala umak mat ka perthai ka bakrau Henry Kim Nod pen ki ya kani ka ri namar ki dei ka jaj ben riu ka bau blai ula jet kerpang wan biang sha ka jing pen kentang ngan pen sle yepi hakata ka jing seng ka kerpang ngan pen kerpang biang yepi ngan pen ko bor biang yepi bahang no pilek shano pidon ka perthai kan tip ba pidon yo blai ubaim para bangai bihe jonga jongka New Nongstoin district habang ka perkat sepang ka jing kerpang jong ki kon Israel ngapet sila ka jong kari ka jonga ngam jula ban klet kawai ka por kini ki snem ki blalek no ngalit don kam si kawai ka jela bat ngalasyong di sya highway dukan red harut surok baru tahu dekar ubasyong di dukan ula keren yang anak hindi wong yang ame wan eh ngong yu ngawan na Shillong Meghalaya bandang ilaya keren kum tahu la Aisyah yang baru la po samreke ngong balai me po samreke oh wong Shillong Meghalaya wong ngalawan teng ngaperkat baun kan mau ki tourist spot jongi kilom ki wa ba itiang
ki syaj banok rempum nganang perkat buun ken mau kita ki jaka ki bapau nam uang man hakasin ke bangawan yuk kejat asyelong am jula aklet bangayo iya ke jing bon jong ki ying mani pada ki jing bon jong ki Kristan a Christian state ngalas ngau pumut pumat bangadon jingai nala ka jong ke jela kari ke jonga ki briu pamlong Kristan ki tip bangawan naka jela ka batip yo blay ubaim ka bangilong ki Kristan kata ka di ke jing kerpang jongi nawan pai nga song flight najan poi gohti kasudan ke jing keta ka mensem jonga kabang asngo bangayo ile de kumbabaha kayet ngong ki briu kim tip bakani ka jela ka jongi kalasa satang ka shinrong ka jing kerpang kam don syo shano ka ri tip briu tip lay shano ka ri ka buram ka akor shano ka ri ka hok ka shikentin kam don syo ka jing kerpang ngila kham yo i tangi ka jing tlot jong ki wei ngila kham ka dau tangi ka jing duna jong ki wei ngila kham ye thu khana tangi ka jing jot jong ki wei ngim ya don syo iki aka ban ya tei ka long briu man briu jongi si senti ngiyo umau ngiyo siap ngiyo uranium ngiyo doyong ngiyo lot ka spa mariang ngaju perkat bengisong jan jong lum selo ngaju ong ka di ka jaka ka kerpang palat ngiyo natural AC mdan kam thiet air conditioner mdan kam thiet fan ngiyo natural rai kumbalong mentah ngam tip hi i ayu syakani ka ri ka jongi ka jing kerpang jongi ka lanang kenria no na pedeng jongi na do kejinga dai para jaj benrio ngila paria ha kejinga dai para bangai ngila paria ha kejing sngau la paria yangi bat ngem don syu kejinga long sitali badu blai ku aban khot biang ru yangi bangin wan biang sya kejing pen kentang nadu na yeng kejing lengkar ngioi hadu ke imlang kesalang kasong sir kasong smiet aki imlang ki salang kajing bom syong sngan syu nai ong nadu sor hadu nong kendong kalalong solan sar kijing di penbuat ki bala penjot i kajing im jong ki samla kajing bom yok kam yok jam kajing yo i tai kajing dum kajing do jing kremen kat siapa pai kadau kalong bangim pechu sau jisu wei long kpa bang ye syong kai gentleman riu sempang wang pastor hakini ki arsnam lalit na yedi siya piyo ikum no yakani ka generation mentah yakani ka spasnem ngong mama pide yuri orang ba piken piyo ikum no wang yang ngayo i bakadai ka disposable era ngong disposable era mut kum no mama o namar pidang kena nganya tu ipi wang baka jing im jeng ki beriu hakani ka ri ka jongi kaya rengkat kerdantang bat i paper cup lani i klat plastik i pela plastik bangi di mi di sya haying ya brio lani haying kawai ngong batai si mama badu keren da gejing sngok ya huang ba gejing im jengiru kolong tangkat ta baba use and throw ngilek kaya ka jingem samla ngilek kaya ka jingem ki kon gikti ngilek kaya ka jingem jang ka lawe ngi use bat ngi throw ngi pendan kam bat ngi bread kata kadai ka jing kerpang ka jongi nga shifting baya ka pliang ja jongiru and sawan ban shem na de ki weipat susatamu krem klen bakla baladang ngem kendet benriu kum ki kon jong ka jing shai ngin salong kinong tong bagi nong thoding jong ne jong no ka wei kasngi idan kaman pejingai pat kumu pastor nga keren ni kene ka jing sngok ya ngila be sya ka kamat kayo i pat ki jing sngo ki alam yingi wan biang syaka jing pen kentang syaka jing pen kerpang jong ublay bangi don si sayo ublay ubaim baki balang jong ikim ki snong jong ikim ki kon jong ikim bat ki tip yo ublay ubasisya pada bangai biya jong atang sispa arpaungut haka kamra ka bahaneng kalabiang si pausngi ki pen kerpang yeladi bat kimi nakatuka kamra ong ka bible lapen kala hongpong ya kani ka perthai ka jongi naka spasnem syaka spasnem tang si spar pongot kalabiang haka jingpen kerpang jongki ban mat ka jingpen sle ka jingpen kobor kada do be kim ting shu ban fies ka jing yap ka jing im jongki syap ting bangi im ki sngi baka perthai kapen kala hongpong ya ki kon
jong ka jing shai ka perthei ki jing sngo ba bat ki spa jong ka ki pen shot beat bat pen keladur ya ka jing im ka jongi nau ba ba show sneo para banget bi jonga bleu khot ingi bangin wan ban shong hakiki jat ke jongo Baunwan ban jengok biang sa sin ni ka New Nong Ston District. Ya kinang syarai ki kon ba ka balang. Ngimtip kay ka ban dia shibet. That is at the twinkling of an eye. Ka jingyap ngadong ipi. Ka yeng ay klip mat jengi. Ye klip mat. Barok ki kmat jengi ki long kum ni. Hai tu ipor bangimpoy perkat. Ka bakut kala ban lap yengi. Men kini katayo ngawan Women's Week Sherry Boy Sinot. Kabalang malakam jingay na nong po awan keren. Mengilami por miet bah. Ni poy ni kibenta dam site. Kutuk surok barang thamai banya ki trok heavy load. Barang sina thamai ka sorkar ban num ya chun jingking. Ni ya suki bat ikon janga arngot. Bagi apa ngidang ya syuken san ngayi kini ka trok ka bahe rangkat berkeluat kawan wrong side. Kawan persya ika kali jonga. Ngapen yang ya ka kali. Ngaknyot ya ka hon. Ngakabrip ki kemat. Pada kepor bang khabrib gi kemat ngayo ya ka senduk mediap jonga ngadang don jing pen krek ngadang don jing perkat bangan le sibet kata la syai kata la sisngi la sem tayo la sem banai hendeng ngayo gini ka kali hajing kang jonga katur bat ngaptip ngasiyo sngo gi jing break ka bala jubo jang ta katrok kala li senrut ka footpath chata siliang bat kata ka bait ka bayat na jan kala syuang you're very lucky dan bak palat tang itmet bau blei udang kwa ban penim pada bagi ngimtip ka ege banjia blei kwa kam judan ka sibet badu blei kam judan ka syai menta ka ka jing penim ka jing pelat ka jing penkhia ka jing kerben ka jing job ya ki syania bat ki bawan pai show artli ki ege bau blei on le ladangin wan pai bat ngin wan syaka jing pen kentang ka baningkong ong dekot ka bar pusau lenong ka bar te an pendap iki tiar do kau bat ki jing diang sok ken slei da kawan bat ka umpniang ukau ka umpniang kawan hang ni kilong ka dak jong ka jing kerku ubleyu ang anda pilale yakini ki artli ki pen kre ki tiar jong pi ngan ai ka umpniang ukau bat kawan ken slei bat penom kerdu ruem para bangai bi jonga ngaju sngotanat gitu jing ruai. Thank you Lord for your blessing on me. Ngadon jing bam halor miet man ke step man ke sngi. Ngadon juti haki ki jat ki jonga. Ngadon sopti hakamet jonga. Dang don bangan dawa. Tang ban syu aingu ya metrai. Oh para bangai bai jonga. Lada uni ublei. Ula ban besar tang daga mana sau pau snem hari klau ki kon Israel pi perkat unum la ban besar yangi. Mana ki bam ya ka mana ka baka translation jong ka ong what is it ka kata pilik bam restoran one waiter kwa ayu ba ngakwa ka jing bam ka bakerteng ka kata kata ka di jing mut jong ka mana kata do ki kon Israel ki bam kata ka mana ka bahap na medeng ki jan jong ki klem manrim ki klem tit jan thamai ki klem tit juti thamai namar ki bam kata ka mana ka bau bleu pendap iki habiki ya keri klau. Lada ula ban besai ka kentai nong serafat tang sikamu purau bat kendiat ko peniang hau kelong. Laisnem tam kenem seni hos Samaria. Pi berkat unum la ban pendap yengi. Lada ula ban besar tang san teliki po barli bat ar teliki dok karit. Ya kisan hajar tang kirang ba. Kam don jing kendiat ru bau belai un pendap yengi. Nilayat yu COVID arsnem duna. Ngangek try don pihalat baitang ban ong bakadon kaying kabasya jingit bam yo bam. Ngiya bam maringkat. Ngiya maringkat. Ngam juya ikum kutu kesnem. Hoot ngiya kendu ikutu ke jingyap ke jing sngow si bam la syuban batai. Hendai ke ba sngow tenak akawi kaliang perkalong. Bang ayo iam dan barius pa am dan beduk. Ngiya maringkat. Lada ini para marjan jengam yo bam. Ngila ya ailang ngila ya raplang. Dan bekerduk bam. Ublay upen poi ke jing kerku. Nang no dan nang no. Kumnu bangim la ban snoto. Mat ka jing adwai jing kibriu ka por corona piken mau ka ngi adwai. Ngi adwai ka jing laj luat.
bau belai un pelat no nak lockdown un pelat no nak jing syak set slung haying kalau enggak badai banyo ya lek tray banyo ya lek school banyak pendep iki kam ki jam la tha cha song ying Henry anda belai ula ai ke jing lek luat ka perthai ka klem lek luat ka lek lan ka perthai ka la le kat ka ba ka kwa ban le ka ai ka ba kim nut chu ban le man shwa ha ba shai man ta ki la nut la le ran mengi ki ba pet Ngila sulong tang inong ring video, ngila sulong tang inong petkai, ngem la le ye, namar ki breu ngila sur ban le, ya ka ai ka basneu. Habashit, habashai. Kidak, jang ka jingkut no, kini ki sengi ki jongi. Ban ngasngo bangi em, mdai syuk sengi kaddo. Kala deka extra time. Ka bau bleu dang ai, yang ha, bat yangi. Rekat neu bleu ongan kerku yipi. Kat ado bong nong ruai syaman semu ong nyau jing kerku. Jeri ki barok lada pila don bala om don namar ayu bala le do blay ubreu sa haka jinglengo ka baar bat ka bakhat do ban penkot sendan ka bau blay ongan le ong ka khot ka baar pulai ka lenong ka baar bat on penhap yo slap hapi uslap uba shua baru slap uba khado hau benai uba ningkong kidan bon ki kon Israel kiba syong snong ke hima Juda kiba dairu kinong rep kidan arjat ki jing duai ki duai shaban bet you sembai but ki duai shaban ket you so ka balang hari lum khasi bat jantia kala duai yo slap nadu arajar lai pin pe ke history jong ke KGP assembly arajar lai arajar saw arajar san ki balang kila duai ya ka revival haka arjar rio hamairang ban pen kre ba uslap revival unhap bar une uslap ubaningkong ulapan mi sla shisha ulapan spe yo sembai haken leng kerilum kasi ba jantia jongi nadu na ying hadu askul hadu ying mani kajing ruai ka babangtam atrai pha revival pidangkan mau kaying mani halat waitang kaslei kaying mani new nong stone baki time west castle hill kaslei let cha jantia pli riboy yo go bet ba don ju jing kerdu ai ru ap don jing leng akam leng ka jam don jing lam wir spa lam wir pau kwa bitang ban sakri yo blai namar dei tang ba umen sim u blai udon handai umen sim u blai ula slei bara ba ula slei ula ai langi ki badan hajan ro aku tu kapor ngakan mau ngatrai le deme wan rong no kani kapor kepeneng nadu na kendo Henry tang hapo arajar Henryo. Kajing sarong kalakup yangi. Kajing sengau krau, kajing kuak burom kalakup yangi. Badai tang manga, kat manga don syu. Pikan mau je ayu arajarnyo. Saya perkat. Sibun ki yam arajarnyo. Bat kim yam syu namar ba umen sim jong ublay. Terai borba syu opeleng jingi. Henry ki yam nagapantaway nong ruai pertay. Bat saken mau ru arajar pra je ayu. Kijuk ki pat ba ki basyat. Kijuk ki pat ba ki balen. Ya ka kerteng ke jong Jesu. Ar paus nem mentah. Kai ka bangingi dan kampan le. Kala dai ka por bangin tuai yo slap u bakado. Yo bau Jesu ong kemu ong yo ding dembur. Uni uding. Usi pensap ka kendo. Bade ka spok jangka. Ket no yo ne uding. Ong utu nangap. Ko kenrat. Ai lat yang asamentasis nem. Nganti bahasa dong. Ngan ay ngan ay sbo, ngan ay dawai. Balada say so sa mintaus nem. Ngan ket no yu. Ngi sakut tang hauslap ubaningkong. Ngi sakut tang haka jingjer ngam. Ken mau parwanget jong kan New Nong Stone District. Katalang usaitan kan sakejap ika jingjer ngam jongi. Lada ngim say no. Ya kiso kijong umen simbakot. Ban penkut ngan yatu kanai pi. Ya kababarok ngila yatip. Haki spak senem kat kendai spak sau pau. Laya lamkai ke kenhun peli pastor London, England. Ban lek pet ya ka ying jong Reverend Dr. John Wesley. Nong yalap uba krau, nong tokot uba krau. Laya lam sibos kita ki kena peli pastor. Laya lam du tau nong hikai kilarung nadu kamar seja. Syadu kamar songkai bat komta syadu kamar tia. Anda kila poi ke kamrat hiya. Uta uwe kena samlabo puli pastor. Ula keli utau nong hikai.
kadak ayu katai ka papaw halentang sar kabadan hajan palong jing thia jong John Wesley ong tau nong hikai katai ka jaka kabau John Wesley udem khosiu banduai ka revival ha England banduai ka revival ha ka perthei ha bau yeng ban yalap bat man ka por ba wan phaying men step men sngi men miet udem khosiu hado ba ki dak khosiu jong ki sadak ha kalentang la pen khuj pan sa jing kan mau bau John Wesley ula duai badu blay ula juba be revival kilelek phai no shabos na kilay poi baro habos uja we khna puli pastor unong hikai upha api ki khna habos ulai wat yo tau khna samla urung biang hayeng John Wesley na do ka masjid ja kum to ka masangkai upoi hakam rathia jong John Wesley uyo i yo tau samla bau udem hakaju ka jaka ka bau John Wesley udem bat udwai tau samla bat uni unong hikai la lek ngap i jing dwai jong tau samla ba ka jing dwai jong tau samla ka ba ong kum ni do it again Lord do it again Lord start with me le biang sa sisien try le biang sa sisien try ya ka ei ka ba le au John Wesley le sedang nengkong nanga badu tau samla u badwai udai Reverend Dr. Billy Graham. Haduk ke jing lek no ke jongu. Wong ngalah kemen bangala pendep. Kum ni ngan lek no. Para bangai biye jonga. Kala biang ningin duai lek biang sasisina try. Do it again Lord. Lada ngambakala ke Presbyterian Church of India kapan kre. Ya ka arhajar lai pau. Ke jing rakhi ke jing dapsi spa arpusan snem. Ke jing wan jingo umen simbakoi ke revival hamairang. Ban ngasngau mentakala don ke jing pen kre naga bentakan ke jing temu ban ngamtip ke jing pen kre jongi langin dang yo i ningim yo isu ka menta ka de ke jonga bat ke jong fishimet bat ublay ulale on yai le ya ki ki bakrau ha ke jing im jongi ngini pendem ke jing duai syab ngilek no si yeng ngam kwa pen slem ngile yo sngoy ko khubon adu men miet men step men sngi bat mentah bat ngidon ke jing seng bat ai ngu yu blay ba ke jing don jing hang ni ka de ke jing pasiao ko jong u ka de ke jing khot ko jong u ban yo sngoy ka tien jong u blay ba udon biang ban le ki bakrau ling ba ka New Nong Stone District ling ba ka Mission Evangelism Revival Committee ling ba ki para bangai hau podu sam jong New Nong Stone District udan biang ban le biang ki bakrau ban yo i ke jing wan pai ki mensim ki bakodor ki angel habeneng ki pelong praise and worship om dei namar bang la snaying thamai ning la thiet kali thamai henry ki angel habeneng ki tem ki doi tara ki rwaya ro ha baka wei ka mensim ka wan pai badu ong ngamon baka wei ru ka mensim kan janno ula pen kentang ula pen kerpang ya ki kon Israel ya ki shispa ar pungot ya ka balang ka beningkong ban ngangek bau kwa ruban pen slek beng ya ki balang jong ke New Nong Stone District bengin yo i ke jing kerku jong ublay ha ka jing im jongi bat kam tam bengin yo i yo slap ngangek badan sibona pedang jing ki belama de ke jing pen ki mun simakhoj hatu tang ke jing don kala biang ubili grahamu ong idon kami ke jing dap ba de ke jing slay ke jong u ha ka jing im ke jongi nganu pen slam gani ke por en kwa banai tang kendiat ke por tang kendiat second in penjar-jar ya ledi in IT thamai la jong jing im pila ban syong ma di parlok jong fi pila ban syong ma gi bahayeng bahasem jong fi ken mau anda ka por ngi ban let no ngin hab let marway ban habangin yang hakmat jong o ngin yang marway ban ama kata tungin mat yu jisu jing im jing ken jing seng ban jisu long ulok bakodor ha ka jing im jing ha ubam ju thia lam ni sam thia uba khmi yengi bangi rung shapo ban ngimi shabar kendiat kapor ha ka jing jar ngakwa bangini pen wai kini ke jing seng kini ke miet de ka bangin ka de ka donut ko jing khmat jong ublay ka ban New Nong Stone District habalang lat wei tang ha ka khat riu trik August ar jar ar phun riu ki balang bat ki para bangai ki dem ban duai ban yo i biang sa sisien
ya ka jing job jong ka jing sha ya ka bor jong ka jing dum ban yo i ka jing wan pai ki ba bon ki ban sim ki ba kodor ki ba yo sngo ki ni ka jing sawa bat ban yo i ba ublei upen kerpang biang ingi sa chisin bangin yang rakathma kanang jur lei ngin om kenran ngin yang lang baro kan ka por ngakwa bangin yarwai tu ka jing rwai ngakarpat i organis jengin adu kiji ngirwai tu ka jing rwai tang arsin ka chorus ring kam hajan try ba i mandadap ka ni ka jing rwai nginyelet lang sublei ka jing duai nginyarwai lendat ikini ka jing rwai but ong day mga try barwai ka ni ka jing rwai day mga hakikentien jong ni unong tau jong rwai uba wan pai pat syame hakani ka jing seng ka bakado nginya yang lang barong ka nginya yang lang ring kam hajan try ba i syaka ding na Calvary ring kam hajan try by syaka krung bla mong jong o ring kam hajan try bon ring biang yang iya kini ke jan min syaka ding na Calvary ring kam hajan try by syaka krung bla mong jong wi abada ublay perla ingi kini ke jinga seng sa sisin siya bangin ruwai bon kudup ingi ka syadam ka krung bla mong jong bon ong ingi ko mei ko pa ko ki samla ko ki khon jonga ko kinong yalam jong ka balang ko pastor khong lam ngampat i no ifi nak kedup ifi haki umat jong fi ngan kedup ngan piam ifi mentaka miet kumbau kma jong kun serong ori kedup upiam yu habangi wan pai bon pensle ingi syaka krung belamong jong sa sisin bon ong ingi kun ngampat i no ifi pila syarem bon sin pila pang palat pila kit jing e palat kaying jeng pi ka kiwin palat jing tenju pi mar mdan bayo i renga yo i Mantaka janmin ngakwa ban ring yipi Sika ding penakal beri Sika kurung melamong jauh Setang sisin Hading katangin siya dawai lang Ring kam hajan try by Syaka ding Calvary ring kam hajan try by syaka krung bla mong jong mi ngilay lang sublay ka jing duay kag paji wahab dengi ay ngu ema ko try ba ihen kum ke New Nong Stoin district ko try na duki nong sharai halu ki para bangen ngidon bandam ki slajat ki bakut ki jong me ko try ke ni kambiet man ay ngu ema ko jisu ba ko dor me bedang don bale biang ki ay ki bakraw haka jingim jonga haka jingim jongi haka ying ka jongi ka palang ka jongi ki kimi ki pa ki jongi medang don biang bale ye ki bakraw ki kon ki jongi kinong sang snong ki bae ki jongi ko try ka imlang ka sanang ka jongi medang don biang bale ye ki bakraw ko try haka ri ba ka jat ban re ba ka perthai ko pa bae jinge halor jinge kat sabangi ngi pa ngim sngo pala ko pa Bagadik idak jong ka jing pendap ka jing thok ba khut ka ktien jong me try ngaduai habangin sahab yang apa neng ki jing tenjuk ki ba mek ding ya rab yang ko pa ba ye bangin la ban ai ne ngin yai ma dia men sim ba khut jong me uba pen sle yang
Uban pen ko bor yengi. Uban ya lam ya ka jingem jengi ko trai. Trai ngi yo i ka jing alor jing Ki jing pang ka jing crow ka jing tenjo. Isngongo ya me ko trai ba ka New Nong Stone District halat waitang. Hagani ka miet ngi dem ko trai. Haka jat jang ka ding pna ka jang me ko jisu ba ko dor. Ban kerpa de ka jing isen lem ka jang me. Ban kerpa de ka jing rap ka jang me ko trai. Trai babahai yang banda yang i ko jisu ba ko dor na ka jing ma. Ngim tip ko pa ka bakum ka ka jing ngin saya kendo. Han rei menta kami ngi ai ngo ba me khot yang i. Me khot yang i ko trai bengin wan pai shame. Ngi la jalan ti ka jing le jang i. Haka jing im jang i ko trai. Ngi la off track haka jing ya mare jang i ka jing ya mare thong. Me kwa ingi bangin one pai pat shame. Bangin get back on track ban ya mare ban me ko try ba i jonga. Oh ya rap ingi bangin la ban pen poi shadu ka thong ka finishing line. Haka jing ya mare ka jongi ko try ka slap rtei. Haki jing duk ki jing pang ki umat ki bare. Ki thma ki bare ka jing mot ko try me yo i. Donut ka bapat ka bapadang. Dan menu-menu balak ban ya rap. Tang mame jisu ba ye jonga. Try ngi ai ngu ye me lama kani gambir. Hi ai ngu ye me ko try ba ka jing yo sngo biang jengi ka ktien jame ka khambang bani ka kham tiang bani ka ngap bani ka jing bang ki ba bam jing ni ka pertai ko try ba ye. Ya ai ngu ba ka jing yo sngo jengi ka ktien ko jame. Kapan kiak biang yengi sa sisen. Nado ki jing mot ba ka jing imen sem ka jengi. Wat syak ko try ngi pai thli na ka yeng ka ba kentang jong me. Nganget ba meladep keren bat melak keren. Ya ka bangala ban le ko try ngala persyang ban bet yu sembai. De ka bangamla ngam kot borsyu ngadwai ba memen le ika benta ka basa. Ka de ka buram ko jong me ko try ba ye jong. Thau thmai yang thau thmai yang isa sisin. Namang isngau thu ba klem ma me ko try. Nginom la ban le ay ro Oh ngis ngongo ime jisu. Ngis ngongo ime hagani kamiet siya bangin pai no. Bangin say kando ika kat nyaw tarik kat pra bat ter. Rengkat bat me jisu. Ubanya lam ya kajingim kajangi. Ringkam hajan. Hajan try by Shaka dimpna Kalvari Ringkam hajan try by Shaka krungla mong jongni. Kibadang dua ingin alat bikin dua ingin yang lang ingin ruai setang sisi ni ke chorus. Hadin ketangan sekerpat itu mempesan PMS Marwen. Bayin sawan ban penwai gini kejing seng lada don pedeng jong pi kebadan kami kejing duai pila ban up. Ini kendu na lawai gini kejing seng henry yang mentangin nang penwai no kerpat ingin begini yang lang. Nginyarwai du kujinwai Jisu ngau kayam jonga tang arsin heding katai teman pesan PMS Marwen in sawan man pelajengi ha kujing kurku badan Jisu ngau kayam jonga bamidang kot yakiway wa kenta yanga oh Jisu oh Jisu Snow kayam jonga, snow
ayam jong haba medang kot ya kiwe try ba haba medang kot ya kiwe Atau ai baka jing ai ka jong try bat unong penim jong yu Jesus Christ ka jing I ka bapla ka jong brebukpa bat ka jing slok ka jong mensimbaku tu kin yai long lembat ni baro nadu mentabat halakataru amen.